Azoospermia is a condition where there are no sperms or absent sperm in your semen sample, and the condition seemed devastating to the couple with totally no hope for pregnancy. But with the procedure of TESA, that is testicular sperm extraction, we can extract the semen from your testes and inject into the eggs of the female partner with the technology of intracytoplasmic injection with a very good success rate. Kum kadak ban persajor kejing temu banwanra ekalintiral hakarilum kasih jantia. Kasang hinyau trap Youth Council HYC hakasithok diang jagatayo kalalet ban penolong ya kejing yaki hakamat kekerdap jangka sekretariat hasilong. Ban penram jor ke sorkar jela bat kala penken maru ikejing dawa kebala saateng ban penterekam ya ka inline permit haka jela. Ya kini kejing yaki layalam du General Secretary ke HYC uba Roy Kupar Senram badu Vice President uba Don Bok Lang Karleng do. Haka babunut kinong yalam bat kidikot ke HYC kilomani shimbenta ban perta hakamat ke sekretariat ban persya ajore kelentiral. Nalur kini kilapenkan mauru halur kejing dawa kabala saat teng naruk kesenam arhajar kat kendai ban penterekam no yak inline permit bat ban pendrong yak ketian khasi haka et schedule jongkariti sensyari. Bat kumjuru kejing saat teng banyak jeng menjor ya kejing pentelah temai ya ke MRSSA. Kipudet bagi majestor kilawan ban poi kena kejaka haka bala penjuru kejing pahara kenang bahkan ommi kanu huri hura. Hadin kat tokane por kinong yalam ke HYC kila syakot benyakran badu sembut menteri rang ba kejela uba Preston Tensong ban pensengau kimat jeng dawa jongki. Uba Roy Kupar Senram uluong uba Preston Tensong ulah penti kena bahaduk menta ke sorkar jela kam dan setia kanu kejing temu banwanra ekelentiral harilum kasih jantia. Bad ke sorkar kampat sim setia kanu karai banwanra ekerel ha bernihat nekli rian. Unang yalam ke HYC uli eto uru banagaliang usembut menteri rangba ule pentep bakakenhun menteri jangka sorkar jela kan leca Delhi banekendo yu menteri rangba aduk kari. U menteri korbari jangka sorkar pedeng bat kiwe menteri ke sorkar pedeng ban bot dien halor kimat jeng dawa ke berang saateng. Uli eto uru ba kakenhun menteri kan lek kapor barang don kadorbar ha parliament kaban sedang naruk arpu terik unaitung hadu unailar ban bot dien kimat jeng dawa jigipat ba kejela. Uba Roy Kupar Senram ulaong bakaseng kan priang ya kejingwan kelentiral tat anda lapen terekam syuai ke inline permit haka jela kenang ban yok ban perking ya kejingrung jengmi jangki breu ki banabar ke jela. Jingwan ka jongi nakaliang jong kaseng mentah kasngi yang niapo sekretariat. Kalong ba hadin mengioi ya ka jingkran jong menteri rang ba jong kajela. Buong ba kadon kata kajingmut nakaliang jong kasorkar. Banwanra ya takalentiral hamtam ya po East Janti Health District. Nakaliang jong kaseng nadu basdang hadu mentah ka kenti ngiyeng ba ko ganong rim bangi persya ya kalentiral kat bom pat don kita kian ki ban yada. Hamtam ya ka jingrung kertap jong menari. Kamasih ka bangi kwa ban pha sa sorkar lang ba kani ka jingwan ka jongi mata kasngi ka long ba no ILP no railway umut balada pimpentrekam ya ka ILP pimpentrekam ya kanu kaan ka ban yada khamtam ya ka jingrung kertrap jong ki briu ki banabar kani ka jela ka jongi ka sorkar meghalia kam dei ban phos new lani kam dei ban perkhat hiru ban wanra ya ta kalentiral hapo kani ka jela ka jongi la kalong hapo ka rilum khasi ba jantia la kalong hapo East Jantia lani la kalong hapo riboy. Kata kadiga message lani ka kubur ka basay ka bangi kwa ban pha sa sorkar lemba kani ka jingwan ka jongi mata kasi nyo iba hakini ki sansdam ki beladap hakajinglong hakajingalam ka sorkar da ka party NPP pat hadin kata kala don ka election mentaus na makabangi layo biang ka sorkar ka batmay hapo kajingalam jong ka party NPP bat kiwe gi seng senrop ni kwa banwan ban keli jingkeli kabaningkong ka jingkeli ka bangi kwa ban keli sa sorkar kalong ba ja sya katu ka resolution ya ka balapas sa kasnam arja khandai nakabenta ka ILP kabaar ja sya ka resolution nakabenta ka ktin khasi kabalapas na du usnam arja khatra bat kabalai
ja ayu ya ka amendment bill jong ka MRSSA jong snam arja arpo kita ki dikimat ki bangi kwa banwan ban penken mau syakni sorkar ka bathmai ka bala shimti lan layalam da ukon rak sangma kehadian mengilayawan hangi jaka ban perta ban pensngau ya kita ki jing dawa ki jongi nilayo ka jingkhot na deputy CM ban ya kendu bat hapo kam ratrekam bat hangani ka jing ya kendu bau deputy CM haringkat kiwi ki officer jong ka sorkar jela na du chief secretary bat secretary jong ka home political department nila kren sa da ka basyayo deputy CM ban ong bangi nakaliang jong ka seng ni persya ya kanu ka jing thmu jong ka sorkar ban wanra ya ka railway la ne ka lentirel la kalong ya ka rail kit ba marbam la ne kit tiar ne ka rail ban kit ikibrio kastan la ne ka jing ka nongrem ka sengga yang kalong banginom sya da lele ruam bagarel kan wan hapo rilum khasi bajantia kat ba ka sorkar jela la ne ka sorkar India kim pentri kam ya ki an ki ban yada yangi kum ka jat benriu repat la kalong lomba ka ILP la ne kanu ka an kum ka amendment bill jong snam arja arpo jong MRSSA ta kata ka jing kren ka jongi nakaliang jong deputy CM ulah kren na ka basay bayakani kamat hakabaydi ba ka railway kampat don ka jing kren wat ha cabinet ka sorkar jelahi kum bakalong menta kamdon jingmut banwanra ya karel hapo rilum khasi bajantia kata kadai kajingkren ka banakaliang jong CM ula penpau hakma jongi batle si ula ongru bakata kajingkren jong CM ngimtep maur datep ha kai kajingmut ka bau CM ukren atau kasngi la si ban penpau ndre nakaliang ka jong ula kren ka basay bayakani ka kam wat ka cabinet u kampat ya kren baka sorkar jela kamdon jingmut hiru banwanra ya kalentirel hapo rilum khasi bajantia kat bompat don ki an ki banyada yangi kum kirit pat kamat ka baar ka bangi kren kalong ban keli ya ka sorkar kalale ayu ya ka resolution jong ka ILP ka ktien khasi bat ka amendment bill jong ka MRSSA jong snam arja arpo u deputy CM mentan ulah penket ulah ong ba ulah pentep yangi ba ka sorkar Meghalaya hapo ka jingalam jong kontrak sangma ba deputy CM ba Preston Tensong haka por badon session hang tiap pot dali ka ban sedang ka autumn session kala ban sedang na du ka arpo trick jong mentau benai kan kut adu ka khatway trick jong benai risau kan don ka full delegation jong ka cabinet jong ka sorkar Meghalaya ka ban let ban ye kendu la kalong ya ka home minister but yo prime minister but ikiwe ki minister hang tiap pot dali ban penken mau ya kini ki resolution la ni kimat ki badang sateng bat ka sorkar India kata ka diging ka jing pensyai ka balaan na kaliang jong deputy CM bala kular yangi bahapo kini ki tarik kan sadon ka kata ka delegation jong ka cabinet jong ka state cabinet ibarok kawai bakin let ban kendu ban budin ya kini kimat ki basateng jong ka jela ka jongi nakaliang jong ka seng ila kren ka basay bangim kwa bagini ki jing kren lani ki jing ong jong ka sorkar hot menta kalawan kani ka sorkar ka batmai la kani ka MDA 2 ngi kwa bakani ka sorkar ka bomenta ka ban shimkya kamdei shu banlong kini ki snam ngilai bana nakapol sa kapora bangi keli jayu kita resolution kajuba ko ba ki ay kalong badang dang ya kren dang ya penbet bat ka home ministry bat kumni ba kumtahin ringi kwa banyo ya kikam ngi kwa banyo ba ka sorkar Meghalaya hapo ka jingalam jong kontrak sangma bat iba Preston Tensong kin pedi ya kikam te kawe na kikam ka ba maki ki ong ba Preston la ong kalong bakandon ka full delegation jong ka cabinet te kimi lenti balang ba kata ka delegation jong ka cabinet hakini ki sngi ki banwan nginyo ya kanu ka jubab na ka home ministry re na kaliang jong ka seng ngin yai up ya kata ka jing ka delegation bat ngin up kay ka bami na kata ka delegation hadin ka tali si ngin sa perkhat ngin sa syong perkhat pat kay ka bagi day ban